Ngin ïaroh ban pyndon burom man la ka por. Ïa sakramen kata u wan ra ka long dei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata u wan ra ka long dei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin ïaroh ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kata u wan ra ka long dei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka janmiet katba ngi la wan ha khmat jong me ban duwai ka jingduwai novena Christmas. Ko Jisu ba ïeit, ngi dang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat jong ngi, ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Ko Trai Jisu ba ïeit, katba ngi baroh ngi dang pynkhreh ïa la ka bynta ka jingwan jong me hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei, ngi dang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha ka kti jong me. Ngi duwai kyrpang ha kane ka khyllipmat na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba dang shim bynta ha kane ka jingduwai novena online na ka ïing ka sem jong ki. Namar kim lah ban leit shai mynne, namar ki pang ki shitom, kim ïoh lad ban leit shai mynne ban shim bynta ha ka novena. Ngi aiti ïa kito ki briew baroh mynta, ko Trai, ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Bad katba ngi dang duwai ka jingduwai novena mynta, bad katba ngi dang pynkhreh ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi na ka bynta ka jingwan jong me, ngi ïarap, ngi kyrpad ïa me ko Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngi lah ban pynkhreh bha ïa lade na ka bynta ka sngi burom Christmas. Khnang ba me lah ban wan hapoh jong ngi, hapoh ka ïing ka sem jong ngi, bad ngi baroh ngi lah ban pdiang shibun ki jingkyrkhu jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai, to kloi ban ïarap ïa nga. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. U Syiem Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. U Syiem Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. To risa ko khun Sion, bad to kmen tieng ko khun Jerusalem. Khmih, U Trai Kynrad un sa wan. Bad jingshai bakhraw na kata ka sngi. Bad ki lum bad ki tuid jingbang jingthiang. Bad ki lum rit ka dud ka ngam. Bad u man rit u lypa bakhraw. Bad un sa pynthymmai ka Jerusalem. U Syiem Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Ha khmih, un wan U Blei. Bad u briew na ïing u la bit ban shong halor ka kher. Te phin ïa u bad kan kmen hun ka dohnud. U Syiem Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Ha khmih, un wan U Trai u ïada jong ngi. Uba khuid ki Israel. Uba phong halor ka kli kaba siat jong ka hima. Bad un synshar haduh duriaw ha haduh duriaw ha. Bad naduh ba shaduh ba kut shi tyllup ka pyrthei. U Syiem Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Ha khmih. me U Trai Kynrad un wan pat. Ngeit skhem un ym lamler. La u slem bad un wan ïap ïa u. Namar shisha un wan bad un ym pep. Ïohsngew Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. U Trai un sa wan ïa kum u slap u sniew langbrot. Ha ki sngi jong u kan sa kylli taba palat ka hok. Ban kyrhai kan da ka jingsuk. Bad baroh ki syiem pyrthei kin mane ïa u. Baroh ki bynriew kin dem ïa u. Ïohsngew Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Yn khang ïa u khyllung. Bad yn khot ïa u U Blei uba don bor. Ha ka kher u Dabid u kpa jong u. Un shong bad un synshar. Ïa ka jingsynshar ha tyrpeng la jong un bad. Ïohsngew Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Ko Bethlehem ka nongbah jong U Blei bahalor tam. Na pha un mih u nongsynshar ki Israel. Bad ka jingwan mih jong u kan long kum ka sdang ka bymjukut. Te yn pynpaw ïa u ha khmat shi tyllup ka pyrthei. Bad ha ka khyndew ka jingsuk ynda u wan. Ïohsngew Kynrad uban sa wan. Ale ngin ïa mane. Kynhoi risa bneng bad khyndew, to rwai ïaroh ko lum. Lum ba ngin thei da ka jingkmen, lum rit ruh da ka hok. Naba U Trai jong ngi un wan, la ki rangli isynei. Kynmaw A Trai, wan sngew ïa ngi da jingpynim jingblei. Kum ka umjer, kum bneng, kum slap, pynhap ïa u bahok. Baroh to an khyndew nangta, seiñ lung ïuhnong pynim. Pynim ko Trai da jingisynei, ka jingpynim to ai. To ïuhnong synshar pyrthei, u Syiem mariang U Trai. To wan ko Trai, to ïa ngi ha ka jingsuk, ngin kmen bad ngin ïohi ba ha jingim pyrthei ngin bud ïa ka lynti jong me. Pynbna ngi jentil baroh ka jingpynim jong me. To wan ko Trai, to wan pynslem, jingkumno ban wan lang. Pynkhiah la ka bor ban wan pynim na jinglong raw. Amen. Da ka ki seng ban wan ki lum ki sha sngewkmen. Pynkhiah la ka khmat ha ngi, ko Trai u Syiem ki bneng. Burom U Blei U Kpa donbor, nongseng ka jaitbynriew. Burom u Basiewspah ïa ngi, Khun Blei kylla khun briew. U Nongpyntngen Nongpynthymmai, Mynsiem Bakhuid U Blei. Ka dem ka nguh ka rwai khlem kut, burom U Blei laiwei. Sngewbha ïeng. Ka lynnong rit. U Nongïalam lynti jong ngi, u Khun langbrot ba khlem thohdak, u rung na ka bynta jong ngi, ba la pynlong kum u Melkisedek, u lyngdoh sha bymjukut bad junom la junom, u long u Syiem jong ka hok, ka pateng jong u kam don jukut. Ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ka sur basiang ka parkyllin, jingdum ïohngit ka samling ba. Syrngiew bad um ki kbeh jingshai, Jisu u wan ban pynthaba. U Khun langbrot na bneng u ïar ban dup siewspah ïa u khun bynriew. Ngin jaw ummat, ngin sngewsih tang ïa la ki pop kuna ban siew. U Trai bakhraw burom ka bor, ka jinglong briew ba poh u phong. Ka doh jong ngi, ka doh jong u, ban siew kuna da la jingmong. Ka kpoh Bethlehem ka kmie u jied, ka khet phyrnai jong u ban long. La kam sngewthuh ki jingmaïa ryngkat bad ka buit ban shong. Templ U Blei ha kut shadem, ka seng nongrim un shong un sah. Ïa jinglong kmie ka shim burom, ka thei sotti junom kan sah. U Blei U Kpa burom kan long kum kumjuh u Khun marwei jong u. U Nongpyntngen Mynsiem Bakhuid, junom junom sha bymjukut. Amen. Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist, ha kane ka janmiet, ha shuwa ban ïohsngew ka ktien jong U Blei, to ngin khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid pynshai ha ngi iwei pa iwei, haba ngi ïohsngew na ka ktien jong U Trai, na ka ktien jong U Blei. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong sa bad ngin pynshai ka jingpyrkhat jong ngi iwei pa iwei ha kane ka janmiet. Wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem. Wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem. Wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem, wan Mynsiem. Wan Mynsiem, wan Mynsiem. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la rung hapoh Jerikho bad u la ïaid lyngba ka shnong. La don hangta uwei u briew ba kyrteng u Zakheus, u rangbah nongkrong khajna bad u briew spah. U la pyrshang ban ïohi uno u dei u Jisu, hynrei um shym lah ba bun briew, ma u pat u long uba lyngkot rynïeng. Kumta u la mareh sha khmat bad u la kiew halor u dieng sycamore ban ïohi ïa u Jisu uba dei ïaid nangta. Haba u Jisu u la poi ha kata ka jaka, u la khmih bad u la ong ha u Zakheus, Ko Zakheus, hiar kloi, nga mut ban sah ha ïing jong phi mynta ka sngi. U Zakheus u la hiar pynkloi bad u la pdiang ïa u da ka jingkmen kaba khraw. Baroh ki paidbah ki la ïohi ïa kata ki la sdang ïatnum. Une u briew u la leit ban sah sngewbha ha ïing jong ki nongpop. U Zakheus u la ïeng hangta bad u la ong ha U Trai, Ko Kynrad, ngan ai shiteng na ka spah jong nga ha ki baduk. Bad lada nga la klop ïano ïano, ngan siew pat saw shah. U Jisu u la ong ha u, Ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi. Naba une u briew ruh u long u khun jong u Abraham, bad u Khun u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, ngi la rung ha ka taïew ba saw jong kane ka aïom Advent. Bad sa khyndiat sngi ngin sa ïa ka sngi burom Christmas. Bad ha kine ki sngi baroh ngi baroh ngi dang pynkhreh ïa la ki dohnud jong ngi bad la ki jingim jong ngi na ka bynta ka sngi burom Christmas ban pdiang ïa U Jisu hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Bad mynta ngi la puson na ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 19, ka dkhot ba nyngkong ter ter, ngi la ïohsngew shaphang u Zakheus. Katba ngi baroh ngi dang pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi ban pdiang ïa u Jisu, na ka gospel ngi la ïohsngew kumno u Sakheus u la pynkhreh ïalade ban pdiang ïa u Jisu. Kumno u Sakheus u la pynkhreh ïalade ban ïohi bad ban ïohmad ïa u Jisu. Na ka gospel ngi baroh ngi tip u Sakheus u long u nongkrong khajana bad u long u nongpop ruh. Wat lada u long u nongkrong khajana bad wat lada u long u nongpop ruh, u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu. Naduh ka dohnud u la thrang ban ïohi, nga kwah ban ïohi ïa u Jisu. Balei? Namar u la ïohsngew na bun ki briew shaphang u Jisu na Nasareth. Bad naduh ka dohnud une u briew Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu, u la thrang ban ïohmad shisha ïa u Jisu ha ka jingim jong u. Nga kwah ban ïohi, nga kwah ban ïohmad ïa u Jisu, nga kwah ban pdiang sngewbha lehse ïa u Jisu ha ka ïing ka sem jong nga. Lehse u la thrang naduh ka dohnud. Ko mon ko para baieit ha u Jisu Khrist, katba ma ngi baroh ngi dang pynkhreh ban rakhe ka sngi burom Christmas, hato ngi ruh ngi thrang ne em ban ïohi ïa u Jisu shisha naduh ka dohnud? Hato ngi ruh ngi don ne em kato ka jingthrang ban ïohmad shisha ïa u Jisu ha kane ka, ha mynta u snem ha ka por Christmas? Nga kwah ban ïohmad shisha ïa u Jisu. Nga kwah ban ïohi shisha ïa u Jisu. Hato katno hapdeng jong ngi ngi don kato ka jingthrang? Ka Balang ka ai ïa ngi khyndai sngi, mo, novena ban pynkhreh bha na ka bynta u Jisu, ban pdiang ïa u Jisu. Bad ngi baroh ngi dang pynkhreh ruh ïalade. Bun ngut hapdeng jong ngi ngi leit man ka sngi, naduh sngi ba nyngkong, mo, ngi dang leit shim bynta ïa ka Mass bakhuid. Bun hapdeng jong ngi leit ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei. Bad ynda ngi la sdang ïa ki sngi novena, bun hapdeng jong phi khlem pep phi la leit ha ïing mane na balang shnong jong phi ban shim bynta ïa ka novena, phi dang duwai, phi dang pynkhreh. Bun hapdeng jong phi lada phi la pop, phi la pynkhreh ruh na ka bynta ka sngi burom Christmas. Phi dang duwai hapoh ïing jong phi. Bad kumta ter ter ngi dang pynkhreh ïalade ban ïohi, ban pdiang ïa u Jisu, ban rakhe ka sngi burom Christmas. Hynrei wat la ngi dang leh ïa kine ki baroh ruh, katno ngut hapdeng jong phi don kato ka jingthrang ban ïohmad shisha ïa u Jisu ha ka por Christmas? Mynta u snem haba nga rakhe Christmas, mynta u snem haba nga leit ban shim bynta ïa ka Mass, ha ka 24 tarik janmiet, lane 25 tarik haba nga leit ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid, nga kwah ban ïohmad shisha ïa u Jisu, nga kwah ban ïohi shisha ïa u Jisu, nga kwah ban pdiang shisha ïa u Jisu hapoh ka dohnud bad hapoh ka ïing ka sem jong nga. Katno ngut hapdeng jong ngi ngi don kato ka jingthrang? Bun sien ngim don kato ka jingthrang ban pdiang ïa u Jisu. Namar don Mass ngi leit ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid. Namar don ha kine ki sngi don novena, nga leit ban shim bynta ïa ka novena. Khlem sngewthuh ei teng teng ngi rwai, ngi duwai bad ngi leit phai. Ngim sngewthuh ei, ngi dang leh aïu teng teng. Lehse bun hapdeng jong ngi dang pynkhreh baroh. Hynrei kato ka ngut teng teng hapdeng jong ngi ngim ju pyrkhat, ngim ju sngewthuh ïa ka jingduwai, ka jingrwai baroh. Bad kumba u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu, ngi baroh ngi dei ban don kato ka jingthrang. Ngi baroh ngi long ki nongpop, ngi don shibun ki jingduna bad ki jingbakla ha ki jingim jong ngi. Hynrei ngi dei ban thrang naduh ka dohnud ban ïohi, ban ïohmad ïa u Jisu. Te kumba ha kine ki sngi baroh, katba ngi dang pynkhreh ïa la ka bynta ka sngi burom Christmas, kaba nyngkong ngi dei ban leh aïu? Ngi dei ban thrang shisha naduh ka dohnud. Ngi dei ban peit ïa u Jisu, ong ïa u Jisu, nga kwah ban ïohmad shisha ïa me mynta u snem ha ka por Christmas. Kaba nga pdiang ïa me hapoh ka dohnud jong nga ha ka por Christmas, nga kwah ban ïohmad shisha ïa ka jingdon jong me ryngkat bad nga. Nga kwah ban ïohi shisha ïa me ko Trai mynta u snem. Ngi dei ban thrang na ka bynta u Jisu. Ngi dei ban thrang na ka bynta u Messiah. Bad u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu. Hynrei hadien u la thrang ban ïohi ïa u Jisu, u la sngewthuh ruh, u la sngewthuh, namar ar tylli ki daw ngam lah ban ïohi ïa u Jisu, ngam lah ban ïohmad ïa u Jisu. Don ar tylli ki daw ha ka jingim jong nga, namar kito ar tylli ki daw ngam lah ban ïohi ïa u Jisu. Kito ar tylli ki daw aïu? Kaba nyngkong, bun briew. Bun briew, bad ma u pat u long uba lyngkot rynïeng. U la sngewthuh, namar ki briew, bun ki briew ki dang kin sa bat, nga long u briew ba lyngkot. Te ngam lah ban ïohi, ngan ym ïohi ïa u Jisu. Ka daw ba nyngkong ka dei, ki briew, bad ba ar ka dei u long uba lyngkot rynïeng. Bad u la sngewthuh, namar kine ar tylli ki daw, haba u Jisu wan, ngan ym ïohi. Ngam lah ban ïohi ïa u Jisu namar kine ar tylli ki daw. To mynta ngan leh kumno? Ko para bangeit ba ïeit ha u Jisu Khrist, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas, ngi baroh ngi thrang, ngi baroh ngi don kato ka jingthrang, lehse ban ïohi, ban ïohmad ïa u Jisu. Hynrei ma ngi ruh ngin ym ïohi ïa u Jisu, ngin ym ïohmad shisha ïa u Jisu namar kine ki daw. Katno tylli ki daw ngi don? Bun tylli ki daw. Kato ki daw lehse ki pop jong ngi. U Sakheus u la ïohmad, u la shem ar tylli ki daw. Ma ngi pat lehse don bun tylli ki daw. Namar kine ki daw ngan ym ïohi ïa u Jisu. Namar kine ki daw ngan ym ïohmad shisha ïa u Jisu. Namar kine ki daw ngan ym ïohmad ïa ka jingïeit jong u Jisu ha mynta u snem ha ka por Christmas. Te kumba u Sakheus u la shem, u la ïohmad ar tylli ki daw, ngi baroh ngi dei ban shem. We all have to find out the difficulties, the problems because of which I will not see Jesus, I will not experience Jesus in this year as we celebrate Christmas. U Sakheus u la shem ar tylli ki daw. Ki briew kin sa ïeng. Bad nga long u briew ba lyngkot rynïeng, te ngan ym ïohi. Ha kajuh ka rukom, ngi ruh ngi dei ban peit ïa lade hapoh ka dohnud, peit kaei ka daw. Don ne em ki pop ba ngam pat aiti. Te kumba u Sakheus u la shem ïa ki daw, ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban shem. Ngi dei ban ïohmad ïa ki daw, bad ngi dei ban aiti ïa kito ki daw, ngi dei ban aiti ïa ki pop jong ngi. Ki daw ka dei ki pop jong ngi, baroh ki pop ngi dei ban aiti ha khmat u Jisu. Bad ha ka Balang Katholik ngi don kawei ka sakramen ba ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban jop ïa baroh ki pop, ban aiti ïa baroh ki pop, ka sakramen jingpla pop. Ha kine ki sngi, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas, ngi baroh ngi dei ban pynkhreh ïa lade lyngba ka sakramen jingpla pop. Ban ïohmad shisha ïa u Jisu hapoh ka dohnud jong ngi, ban ïohmad shisha ïa u Jisu, ban ïohmad kato ka jingïeit jong u Jisu, jingïeit jong U Blei ha ka sngi burom Christmas, ngi dei ban aiti ïa baroh ki pop jong ngi ha khmat u Jisu lyngba ka sakramen jingpla pop. Te hangne ha ka gospel ngi la ïohsngew, u Sakheus u la sngewthuh ïa kine ar tylli ki daw, bad u Sakheus u la leh kumno, u la trei shitom ban jop ïa kito ar tylli ki daw. U la leh kumno, u la mareh shakhmat, u la mareh shakhmat, bad u la kiew halor u dieng sycamore ban ïohi ïa u Jisu uba dei ïaid nangta. Ynda u Sakheus u la sngewthuh kito ar tylli ki daw, u Sakheus u la mareh shakhmat, u la trei shitom. Balei? Namar u la thrang shisha naduh ka dohnud. U la thrang shisha naduh ka dohnud ban ïohi ïa u Jisu. Te u Sakheus u la trei shitom, u la kiew halor u dieng sycamore ban ïohi ïa u Jisu. Ha kajuh ka rukom ko para bangeit, ha kine ki sngi ngi iwei pa iwei, ngi baroh ngi dei ban trei shitom. Ngi baroh ngi dei ban trei shitom. Kumno ngi trei shitom? Dem khuslai ha ka synduk pla pop. Dem khuslai ha ka synduk pla pop. Bad naduh ka dohnud, da ka jingsngewsih kaba khraw, da ka jingkhuslai kaba khraw, aiti ïa baroh ki pop. Aiti ïa baroh ki pop. Pan map na u Jisu na ka bynta ki lehkmen jong ngi. Pan map na U Trai na ka bynta baroh ki pop jong ngi. Te u Sakheus, mynta u Sakheus u la kiew halor u dieng sycamore. U dang kiew, u la kiew halor u dieng sycamore, u dang shong halor u dieng sycamore mynta. U la jop ïa kito ar tylli ki jingduna jong u. Mynta u dang shong halor ki jingduna jong u. Mynta lada ki briew ki ïeng hangto ruh ym lei lei. U long u briew ba lyngkot rynïeng, mynta ym lei lei, namar balei? U la kiew halor u dieng sycamore. Ïa kajuh ka rukom ko para bangeit, ha kine ki sngi katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas, ngi ruh ngi dei ban trei shitom kumba u Sakheus u la trei shitom. Balei u Sakheus u la trei shitom haduh katta katta? Namar u la thrang shisha naduh ka dohnud. Ha kajuh ka rukom ngi ruh ngin aiti ïa baroh ki pop jong ngi, ngi ruh ngin sa dem khuslai ha ka synduk pla pop, bad ngin sa aiti ïa baroh ki pop jong ngi lada ngi thrang shisha naduh ka dohnud ban ïohmad ïa u Jisu. Lada ngi iwei pa iwei thrang shisha ban ïohi ïa u Jisu ha ka sngi burom Christmas. Lada ngi ïeit ïa u Jisu, ngin sa aiti ïa baroh ki pop jong ngi. Bad haba u Sakheus u la ïeng, u la kiew halor u dieng sycamore, bad haba u Sakheus u la ap na ka bynta u Jisu, ngi ïohi u Jisu u la wan hajan. Bad u Jisu u la ong ïa u Sakheus, "Ko Sakheus, hiar kloi, nga mut ban sah ha ïing jong phi mynta ka sngi." Peit, haba u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa u Jisu, bad ynda u la kiew halor u dieng sycamore, haba u Sakheus u la trei shitom ban ïohi ïa u Jisu, mynta u Jisu u la sngewthuh. Katno une u briew u nongpop u thrang ban ïohi ïa nga. U Jisu u la sngewthuh bad u Jisu u la ïeng, bad u Jisu u la khot ïa u Sakhebus, wan hiar. Ngan sa wan ha ïing jong phi mynta, ngan sa rung hapoh ka ïing ka sem jong phi, ngan sah bad phi mynta ka sngi, u Jisu u la ong ïa u Sakhebus. Ko bro ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Hato don ne em ki briew ba ong ïa u Jisu, Jisu, don uwei u briew ba kyrteng Sakhebus u dei na Jerikho, bad u dang ap na ka bynta jong phi, u dang ap ban ïohi ïa phi, u dang ap ban ïohi ïa me, u dang shong halor dieng sycamore. Hato don ne em ki briew ba la ong ïa u Jisu? Em, ym don briew ba ong ïa u Jisu don uwei u briew ba kyrteng Sakhebus u dang ap ban ïohi ïa me. Ym don briew ba ong. Hynrei na jngai, lehse na jngai u Jisu u la ïohi ïa kato ka jingthrang jong u Sakhebus. Na jngai u Jisu u la ïohi ïa ka dohnud jong u Sakhebus. Don uwei u briew ba kyrteng Sakhebus u dang ap na ka bynta jong nga. U thrang ban ïohi ïa nga. U Jisu u la sngewthuh. U Jisu u la sngewthuh kato ka jingthrang jong u Sakhebus. U Jisu u la ïohi kato ka dohnud jong u Sakhebus. Ha kajuh ka rukom ko mon ko para, haba ngi thrang ban ïohi ïa u Jisu, haba ngi thrang ban ïohmad shisha ïa u Jisu ha ka sngi burom Christmas, katba ngi shim bynta ïa ka Mass Bakhuid ha ka 25 tarik. Katba ngi dang shim bynta ïa ka Mass Bakhuid, u Jisu un sa ïohi ïa ka dohnud jong ngi, une u briew, lane kine ki briew ki thrang shisha ban ïohi ïa nga. Kine ki khun baroh ki thrang shisha ban ïohmad ïa nga. Bad u Jisu un sa wan hajan jong ngi. U Jisu un sa kren bad ngi. U Jisu un sa rung hapoh ka dohnud jong ngi. U Jisu un sa rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Bad ngi baroh ngin sa pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Trai halor jong ngi iwei pa iwei. Lada ngi thrang shisha, namar u Jisu un sa ïohi kata ka dohnud jong ngi. U Jisu un sa ïohi kata ka jingthrang jong ngi kumba u Sakhebus u la thrang. Bad kumba u Jisu u la ïeng hajan jong u Sakhebus. Bad kumba u Jisu u la khot ïa u Sakhebus, u Jisu un sa kren bad ngi, u Jisu un sa ong ïa ngi ruh, ngan sa wan hapoh jong phi mynta ka sngi. Ngan sa rung hapoh ka ïing ka sem jong phi mynta ka sngi. Namar nga la ïohi ïa ka dohnud jong phi. Namar nga sngewthuh katno phi thrang ban ïohi ïa nga. Katno phi thrang shisha ban ïohmad ïa ka jingngeit jong U Blei. Nga ïohi. Peit ha ka gospel, u Sakhebus u la kwah tang ban ïohi ïa u Jisu. U Sakhebus u la kwah tang ban ïohi, hynrei mynta u Jisu kumno? Nga mut ban sah ha ïing jong phi mynta ka sngi. Ngan sa wan ha ïing jong phi. Ym dei shu ïohi ïa nga, ngan sa wan bad phi, ngan sa rung ha ka ïing ka sem jong phi. U Jisu u la ong ïa u Sakhebus. Ha kajuh ka rukom, lada ma ngi iwei pa iwei ngi thrang shisha ban ïohi, ban ïohmad ïa u Jisu, ryngkat bad ngi, u Jisu un sa wan rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Lada la dep Mass, haba ngi dang leit phai ha la ka ïing ka sem jong ngi, ryngkat bad ngi, u Jisu un sa wan. Ryngkat bad ngi, u Jisu un sa wan, bad u Jisu un sa rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi ruh, namar jong ngi, namar kato ka jingthrang jong ngi, namar ngi la thrang ban ïohi, namar ngi la thrang ban ïohmad ïa U Blei. U Jisu un sa ïaid bad ngi. Bad namar jong ngi, ka ïing ka sem jong ngi kin ïoh pdiang shibun ka jingkyrkhu. Kiba pang kiba shitom kin ïoh jingkoit jingkhiah. Ki nongpop kin kylla ka bamut. Lada ym don jingsngewthuh bad ka jingkmen ha ka ïing ka sem jong ngi, haba u Jisu u rung, un sa wanrah ka jingsuk bad ka jingkmen hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Te namar jong ngi iwei pa iwei ko hynriew ko para, u Jisu un sa leh ïa ki kam ba la bakhraw ha ka ïing ka sem jong ngi. Mynta u snem ha ka por Christmas, lada ngi thrang shisha kumba u Sakhebus u la thrang. Bad lada u long u nongpop ruh, u la ïohmad ïa ka jingduna jong u, u la ïeng halor ka jingduna jong u, bad u la thrang shisha na ka bynta U Blei, na ka bynta u Jisu. Ha kajuh ka rukom, haba ngi ruh ngi thrang shisha, u Jisu un sa peit ïa ka dohnud jong ngi, bad ryngkat bad ngi, u Jisu un sa wan hapoh ka ïing ka sem, un sa rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi iwei pa iwei. Bad ynda u Sakhebus u la ïohi ïa u Jisu, u Sakhebus u la ong kumno? U la kylla ka bamut. Ynda u la ïohi ïa u Jisu, u Sakhebus u la kylla ka bamut. U Sakhebus u la ïeng hangta bad u la ong ha U Trai, ko Kynrad, ngan ai shiteng na ka spah jong nga ha ki baduk, bad lada nga klop ïano ïano, ngan sa siew pat saw shah. Te ynda u la ïohmad shisha ïa u Jisu, u la kylla ka bamut. U la kylla ka bamut, u la sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai, kawei ka jingim kaba khuid. Ha kajuh ka rukom ko hynriew ko para, ynda ngi ïohmad shisha ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi, ngim dei ban leit phai. Ngim dei ban leit phai ha kato ka jingim barim. Ngi dei ban ïehnoh kato ka jingim barim. Ngi dei ban kular. Naduh mynta ngi dei ban kular. Ko Trai, haba nga ïohmad ïa me ha ka sngi burom Christmas, ngan sa bret noh kato ka jingim barim jong nga. Ngan sa ïehnoh kato ka jingim barim jong nga, bad ngan sa sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai, kawei ka jingim kaba khuid. Peit, haba u Sakeus u la ïohi ïa u Jisu, u Sakeus u la sdang ban kylla kaba mut. U la bret noh, u la ïehnoh kato ka jingim barim, bad u la sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai. Te ynda u la kular ïa u Jisu ban sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai, u Jisu u ong kumno? U Jisu u la ong ha u Sakeus, ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi. Ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi, u Jisu u dang ong ïa u Sakeus. Ka mut u Jisu u dang ong ïa u Sakeus, namar phi la kylla kaba mut, ka la pynim, ym dei tang ma phi, ka la pynim ïa ka ïing ka sem. Ym dei tang ma phi, ngan pynim ïa kane ka ïing ka sem baroh. Ryngkat bad phi, ki lok jong phi, lane ki mei ki pa jong phi, bad ki khun ki kti baroh, kane ka ïing ka sem baroh ngan sa pynim. Kum ka para baieit ha u Jisu Khrist, ha kajuh ka rukom, lada ngi ruh ngi sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai. Kaba ngi ruh ngi kular ïa u Jisu, ngan sa sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai mynta u snem. Naduh mynta ka sngi, naduh mynta, ngan sa sdang ban kylla kaba mut. Ngan sa sdang ban im kawei ka jingim kaba thymmai, kawei ka jingim kaba khuid. Lada ngi kular, u Jisu un sa ong ïa ngi, ka jingpynim ka la wan, ka la wan kane ka ïing mynta ka sngi. Namar jong phi, namar phi la kylla kaba mut, namar phi la rai kut ban im, namar phi la rai kut ban bret noh kato ka jingim barim jong phi, ngan sa pynim ïa phi, bad ryngkat bad phi, ngan sa pynim ïa ka ïing ka sem baroh. Kum ka para baieit ha u Jisu Khrist, katba ngi baroh ngi dang pynkhreh ha ka bynta ka sngi burom Christmas, ngi baroh ngi dei ban pyrthibut ïa kane ka nuksa babha jong u Sakeus. Ngi baroh ngi dei ban long kum u Sakeus. Kumba u Sakeus u la thrang. To ngin thrang ban ïohmad ïa u Jisu ha kane ka sngi burom Christmas. To ngin thrang ban ïohi shisha ïa u Jisu. Bunsien ngim ju thrang, ngi bun kam palat kumba ngi dang ïohsngew, ngi dang puson ha kane ka sngi baroh, ngi dang puson ha ki father baroh, ngi dang puson, bad teng teng ngi bun kam palat. Ngim don por ban kylla kaba mut, ngim don por ban aiti baroh ki hok, ngim don por ban pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi. Kawei ka sngi ba la dep nga la ïohi kawei ka WhatsApp status, kawei ka dur nga la ïohi hangto la thoh kumne. Lada u ksuid um lah ban pynsniew ïa phi, lada u ksuid u mynsiem bymman um lah ban pynsniew ïa phi, u lah ban pynbun kam ïa phi. U mynsiem bymman u ksuid u lah ban pynbun kam ïa ngi. Ba lada ngi bun kam palat, ngim don por ban leit sha ïing mane, ngim don por ban leit ha ka Mass bakhuid, ngin sa buh teng ïa ka jingpla pop jong ngi, sakramen jingpla pop. Lada kine ki sngi ngin ym leit ban shim ïa ka novena, ngim ju burom ïa ka sakramen, bad ngi ong nga bun kam palat. U mynsiem bymman un sa pyrshang ha kine ki sngi baroh ban pynbun kam ïa ngi. Bad ngi ong, mynta ngi ïohsngew bun ki briew ki ong kumno, lada ngi kylli, hato phi leit duwai novena, ki ong kumno, em, ngam lap por, nga bun kam. Nga bun kam palat. Hato phi leit Mass, ki ong kumno, em, nga bun kam. Hato phi la pla pop, em, nga bun kam, ngam ïoh por ban leit pla pop. Bun kam, u ksuid un sa pynbun kam ïa ngi. Bad ki briew ki ong, nga bun kam palat, bun kam palat, ym don por, ym don por. Ngim don por bynta ban ai ïa U Blei. U Blei u la phah ïa u Khun ba marwei ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi, ban pynim ïa nga, ban pynim ïa ngi. Iwei pa iwei u Jisu u la wan, hynrei ngi ong, ynda u Jisu wan, u ong, ynda u Jisu wan ban pynim ïa ngi, ngi ong kumno, ngam don por ban pynkhreh ïa lade. Ngam don por ban leit Mass, ngam don por ban leit pla pop, ngam don por ban leit duwai novena, ngam don por ban pule ka ktien U Blei, ngam don por ban duwai, ngam don por ban leit jingmane sakramen, ngam don por. U ksuid u pynbun kam ïa ngi bad ngin sa klet ïa U Blei. Bad ngin ym pdiang jingkyrkhu jingmalor jong ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para baieit ha u Jisu Khrist, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas, katba ngi dang pynkhreh ïa lade, to ngin puson, to ngin kylli ïa lade. Hato ngi baroh ngi thrang shisha ne em ban pdiang ïa u Jisu? Bad hato ngi la pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi? Hato ngi la shem ïa ki jingduna bad ki jingbakla jong ngi? Hato ngi la aiti ïa baroh ki pop? Lane hato ngi la kular ne em? Hato ngi la kular ïa u Jisu, ngan ha mynta u snem ha ka por Christmas, shuwa nga rakhe ka sngi burom Christmas, ngan sa aiti ïa baroh ki pop. Ngan sa aiti ïa baroh ki pop jong nga ha khmat. Hato ngi kular ïa u Jisu, ngan sa kylla kaba mut mynta u snem ha ka por Christmas? Ngan sa kylla kaba mut bad ngan sa rakhe bha, ngan sa celebrate bha ïa ka Christmas. Ngan sa pdiang shisha ïa me hapoh ka dohnud jong nga. Bad lada ngi pdiang ïa u Jisu kumne, u U Jisu un sa pynim ïa ngi iwei pa iwei. Namar U Jisu u la wan ban pynim ïa ngi. U Jisu u la wan ban pynim ïa ngi iwei pa iwei. Kum ka para ba ïeit ha U Jisu Khrist, katba ngi dang duwai ka jingduwai novena, katba ngi dang pynkhreh ïa lade na ka bynta ka sngi burom Christmas, sa shisien to ngin kylli ïa lade, hato nga thrang shisha na ka bynta U Jisu? Lane hato ngi ruh ngi ong nga bun kam palat, nga bun kam? Ngi pynïaid kumba ngi la ong ruh, ngi pynïatynnat shabar, ngi pynïatynnat habar, bad ngi leh bun jait ki decoration. We decorate everywhere. We are busy all these days decorating our houses, decorating the church, decorating or making ourselves beautiful or handsome, and we make crib. We make so many things. In between all these busy things, we forget one thing, preparing ourselves. Hapdeng kine ki jingbun kam baroh, ngi klet ban pynkhreh bha ïa lade, ngi pynkhreh bha, ngi klet ban pynkhreh bha ïa ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. To ngin pan map na U Jisu na ka bynta ki por, na ka bynta ki por ba ngi la klet ban pynkhreh ïa lade. Bad to ngin pan map na U Trai, bad to ngin kyrpad ïa U Jisu mynta, ko Trai, ïarap ïa nga. Kumba u Sakheus u la thrang ban ïohi ïa me, ai ba nga ruh ngan thrang naduh ka dohnud ban ïohi ïa me. Bad ynda u Sakheus u la thrang, me la wan, me la rung hapoh ka ïing ka sem jong u. Bad me la kren bad u Sakheus, me la kyrkhu ïa u Sakheus. Ha kajuh ka rukom, ko Trai Jisu, nga ruh nga thrang rung hapoh ka ïing ka sem jong nga. Pynim ïa nga. Bad ryngkat bad nga pynim ïa ki kmie ki kpa jong nga, ki khun ki kti jong nga, ki hynmen ki para baroh. To ngin duwai. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ka Synbit Lyngkot. Wan ban siewspah ïa ngi ko Blei badonbor baroh. Wan ban siewspah ïa ngi ko Blei badonbor baroh. To phai ki khmat jong me sha ngi ban ïeng salad im. To phai ki khmat jong me sha ngi ban ïeng salad im. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. To phai ki khmat jong me sha ngi ban ïeng salad im. Ka Antiphon, 21 tarik. Ko step phyrnai ba phyrnai jong ka jingshai bymjukut bad ko sngi jong ka hok, ale ban pynshai ïa kito kiba shong ha ka jingdum bad ha ka syrngiew jong ka jingïap. Mynsiem jong nga ïa U Trai ka ïai risa. Ka kmen U Blei U Nongpynim jong nga. Naba u ïeit shakri barim jong u. Bynriew kin khot ïa nga kaba la kyrkhu. Uba don bor kham khraw ha nga u leh. Kyrteng jong u bakhuid junom kan neh. Pateng pateng u ai la jingisynei ïa ki bynriew kiba sheptieng ïa U Blei. U sei ka bor na la sangti lajong. U pynsakma dum buit kiba sarong. U pynïarkhel kiba khraw bor basniew. Ki rit ki riarong li u la kyntiew. Ïa kiba thngan u ai jingbam babha. Kiba riewspah u da phano suda. Un la shon bor Israel shakri U Blei. U la kynmaw ïa la ka jingisynei. U la kynmaw kumba u la ïakren. Ka jingkular buaid ki kpa tymmen. Ka jingkular kaba neh skhem khlem duh. U Abraham bad la ki khun jong u. Mynsiem jong nga risa ïa U Blei laiwei. U Kpa Nongsa bad ka sngi jong ka hok, ba dei ban pynshai ïa kito kiba shong ha ka jingdum bad ha ka synriew jong ka jingïap. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïa duwai. To pynkloi ko Trai ban wan slem shuh, wanrah ïa la ka jingïarap na bneng, khnang ba ngi kiba ngeit bad kyrmen ngin ïoh ka jingpynim na ka jingwan jong me. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka janmiet. Ko Trai Jisu ba ïeit, me la wan ha kane ka pyrthei ban pynim ïa ngi iwei pa iwei. Me la wan ha kane ka pyrthei ban pyllait ïa ngi iwei pa iwei na ka bor jong ka jingdum, na ka bor jong u mynsiem bymman. Bad katba ngi baroh ngi dang pynkhreh ïa lade ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi na ka bynta ka jingwan jong me, ngi kyrpad ïa me ko Jisu ha kane ka janmiet ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ngin thrang shisha naduh ka dohnud na ka bynta jong me. Ko Trai Jisu ba ïeit, katno me ïeit ïa ngi iwei pa iwei. Ngi tip me ïeit ïa ngi. Ngi tip ba me kwah ban rung hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ngi tip ba me kwah ban rung hapoh ka ïing ka sem jong ngi iwei pa iwei. Ngi tip ba me kwah ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Ngi tip ba me kwah ban pyllait ïa ngi, pynim ïa ngi, pynkhoit ïa ngi na baroh ka jingpang jingshitom ruh. Hynrei ko Trai, ngi don shibun ka jingduna bad ka jingbakla ha ka jingim, bad ngim ju pynkhreh bha teng teng ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi ban pdiang ïa me. Bunsien ha ka jingim jong ngi ko Trai, ngi buh teng ïa ka sakramen jingpla pop bad ngim ju pynkhreh bha ïa lade na ka bynta jong me. Hynrei katno me thrang ban rung hapoh jong ngi iwei pa iwei da ka sngi la sngewthuh. Ko Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka khyllipmat shuwa ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu jong me halor jong ngi iwei pa iwei, ngi kyrpad ïa me ko Trai, kumba u Sakheus u la thrang shisha naduh ka dohnud ban pdiang ïa me hapoh ka dohnud jong u, bad ban pdiang ïa me hapoh ka ïing ka sem jong u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai, ngi duwai naduh ka dohnud, ïarap ïa ngi ruh ba ngi ruh ngin thrang shisha ban pdiang ïa me hapoh ka dohnud jong ngi bad hapoh ka ïing ka sem jong ngi. Kumjuh ruh ha kane ka khyllipmat, ko mon ko para, to ngin duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. To ngin duwai kyrpad na ka bynta baroh ki nongpop. To ngin duwai na ka bynta baroh ki para Khristan jong ngi, kito ki bym kwah ban leit sha ïing mane, kito ki bym duwai novena, kito ki bym luh, kito ki bym leit Mass Bakhuid, kito ki bym pdiang ïa ka sakramen, kito ki bym kwah ban pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Christmas. Ai ba u Jisu un pynkylla ïa ka dohnud jong ki, khnang ba kin wan phai sha u Jisu, khnang ba kin lah ban ïoh mar shisha ïa ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong ki. Kumjuh ha kane ka khyllipmat shuwa ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu jong u Jisu halor jong ngi iwei pa iwei, to ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom. Kam kyrpang to ngin duwai na ka bynta baroh ki khun kiba dang shim bynta ïa ka jingduwai novena online na ka ïing ka sem jong ki, namar ki pang ki shitom, namar kim ïoh lad ban leit sha ïing mane bad ban shim bynta ïa ka novena. Ki dang shim bynta ïa kane ka jingduwai novena online da ka jingriewblei, ki la buh ïa ka jingdum bapher bapher jong ki ruh na online. Bad to ngin duwai na ka bynta jong ki baroh ha kane ka khyllipmat, katba ngi ïaroh bad pyndon burom ïa u Jisu ha kane ka khyllipmat. Ai ba u Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ki iwei pa iwei. Ai ba u Jisu un ïoh ïa ka dohnud jong ki, ma ki ruh ki dang thrang na ki ïing ki sem ruh, ki dang thrang ban ïoh mar shisha ïa u Jisu. Ai ba u Jisu un ïoh ïa ka dohnud jong ki, bad ai ba u Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa ki, ai ba kin ïoh pdiang shisha ïa ka jingkhot jingkhiah met bad mynsiem. Haleluia, haleluia, haleluia. Pynkhuid ïa jingpang jong ngi. To pynkhuid ïa jingpang jong ngi. To pynkhuid ïa jingpang. ta pynkut ïa jingpang, ta pynkut ïa jingpang, ta pynkut ïa jingpang jong ngi. To ngin dem ngin ïam bad ïa ka sakramen duwai. Ktien kular ban ïam barim. La u long ha niam Khristan. Da jingngeit ngi la ngi ban jingmaïa ngin la iman. Ha u Baba bad ha u Khun. Ka burom bad jingïaroh. Ka ainguh bad jingkyrkhu na u Blei Khristan baroh. U Mynsiem Bakhuid U Trai, jingïaroh kumjuh ngin ai. Amen. Amen. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen ba phylla me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Haleluia, Hosana. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, kumba mynta, kumba mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa me ko Jisu Khrist. Junom la junom.